ka jingyatir ka belalonga ka arpawai tering jong menta benai halor ka artikel slice pak nyipawai ka long ka babun ki basngap ya ka jeng pensyai presiden ka WP Mbak Arden kila kam singau thu ya ki jeng mut ka six shudels bat ka artikel slice 71 kani kadai ke jeng penpau jong uba marbot dakar rapok kerensan social media ubadai presiden jong ka youth wing jong ka seng WP habang ngasngap ya ka jeng beta jong i tang haki art peu minute ka jeng ipor ngasngeu kumpang ngasngap ka lekshor na uno hikai ubalak penbiang bahai ya ka subjek hikai jong u ilak batai bakana kalan kalayo ya ka artikel slice pak nyipuai kayo ka bor karpang ban yada yalade na ki an ka sarkar kami lada kila ban kata ya kurkom long kerpang ka jait menriu bat kurkom im jongki ha ka jela mekhaliapat wal adangi don ka six shudels district council kampat long ka badon bor salongsar dai na kene kadau ba ka district council karim ka kes jongka house nem khat khandai nyi phuai te khanang ban pangklan shu shu ya ka district council la don kam ban ya khun tang e ban patrai kam ya ka article slice pa nyi phuai ha mekhaliaru ka jing batai penting bala dayo ya ka artikel slice pa nyipuai ngindu no ya ka sik shudul ka long ka jing batai ban pen klumar pat pen nyelam bakala ya ka jing mut jing berkat upai ba khanang bangin la ban yada ya ka khendeu ka siap batru ya ka jing don jing em hari lajong ngidon kam ya kane ka long ka pas ngeus ir ban yo i bak ka sarkar MDA katmu ban wan ra kita kilan bangs ban ailat ya ki bajala ban thit jaka hagari khasi bat ya kane la dep weng nda ka amendments balawan ra mai ha kane ka sessions baladem bun ki ai ila pensyai ha ka jing ya mir jimut manin kasngi bat la pen bat kala pen sngeu thu ya ki babun halor kane ka benta wat lada i hapan kren state baduna kapor ka WP youth wing ka ai kublai biang yaw presiden ba aden embasai moj bai la tresitam ban penbit penbiang ban pensyai shaw pai ba halor kane ka benta badon kamha namar ngilayo i hakipor balak lej om shimdon mano pat ban kren ya kum gini kiman tang yo kasuki kata lahun ngiken men babun ki jingpha ki jing mentoy kinwan hajela bat rangkat pat ka politik batamai kan suthit hakari ba i jongi kublai shibun kani kadai ki jing penpau jong ba marbot dakar ubadai presiden jong ka seng WP youth wing hakran social media hakabai dai bat ka jing ya tiri thai bat dia tai ya ka artikel slice pak nyipuai bat ka sik judels balai sementa de kilai ngut kiri pau kmat nadu iba aden embasai mon ba arwin kesu tengah bat kumjuru iba Robert Jun Kharjarin